Kumnu kekhtin ke jong play ke ong syapang ke jing ai isen a lane syapang ke jing ai sengau baha. Tungin page na kekhtin ke jong play. Namar kata haba mele ke jing ai isen a wat put karon sing ha shua jong me. Kumbale kinong arsap haki senengok bat haki lenti shinong bakin yo burom naki briu sisa ngaong hapi kilayo yala kanong. Handre me haba medale kajing ai isen ai wat ai bakakti kadiang jong me kantip ayu bakale kakti kamon jong me bakata ka jing ai isen ai jong me kan yo along ha kabare badukpa jong me ubayo i ha kabare un ainong hame ha kabapau.